Kane ka dawai kaba nga pyrshang ban pyndonkam ka dei ha ka 15 tarik jong u bnai August jong u snem 2014, ba la don uwei u paralok ba khot ïa nga ban leit ban pynïap duh ïa uta u sniang hadien ba u la siat ma u. Te nga wan lang bad u, shibit hadien ba nga la siat sa ma nga lai suloi ruh uta u sniang pat ïap. Te kyndit kynsan ba uta u sniang u la khynrup ïa nga bad u la ïoh ban dait ïa nga ha ka rukom kaba biang haduh san jaka. Te ki don ki hynmen ki para jong nga kiba la kwah ïa nga ba yn rah sha Nazareth lane sha NEIGRIHMS, namar ki tip ba ka met jong nga kam long shuh bad kam lah ruh ba ngan dang im. Te kumta nga la pyrshang katto katne ïa ki mrad ki mreng ha kaba mynsaw nga la sop. Hynrei nga ong ïa ki khun bad ïa ka kmie khun ban leit kheit ïa kane ka dawai kaba nga la ju kheit ha ki por ba la dep malu mala. Te nga pyrshang ban sop nyngkong ïa lade kein. Te haba nga sop ïa lade, ka shem ba kane ka dawai jong nga ka khlaiñ bha. Kine ki thied kjat ruh nga la kut lut. Nangta kine ki kti ruh la mynsaw lut, la kata ruh tang hadien ar taïew ba lai taïew nga la lah ban ïaid ban ïeng, bad nga la bit la biang bha. Te dei na kata ka daw nga sa nang pyndonkam ïa kane ka dawai. Bad la da ki phew ngut ki paralok kiba kwah ban shim ïa kane ka dawai jong nga, nga la sop ïa ki, nga lah ban pynkoit ïa ki tang hadien shi taïew, ar taïew, lai sngi, saw sngi, kumto katkum ka jinglong jong ka jingmynsaw. Te ki don bun jait ki dawai, tang ba kine ki lai jait kaba nga pyni ïa phi mynta ka long ba kine ki dei ki dawai kiba kham khlaiñ bha. Don kine ki dawai kiba long rong lieh, rong jyrngam, bad kine kiba long rong saw. Te namar ngi tip ba ha ka dkhot met jong ngi ruh ki don ar jait ki snam. Te ki snam lieh bad snam saw. Te kumta ban lada u briew uba la phlei snam shaba palat, hap dung ïa kane, sa shet bha, khleh milai lang, bad dang don sa kiwei pat ki jait dawai, namar nga ngam pat buh dukan te ki kynbat baroh ki don ha khlaw no. Te nga wanrah hangne tang kine ki dawai kiba long kham khlaiñ bha. Te ngan ïathuh ïa phi ba kum une u jait sla hi ruh ki don bun jait ha khlaw. Tang ba ym long dawai kita. Dei une ba dei u long dawai. Te kum kane ruh ki don bun jait. Tang ba kam ïadei. Lada phin kdiah kumto, kita kiba bym dei dawai ki eh bha. Te kine ba dei da ïoh da ka kti kumto ruh ka mih um bha, ka biang bha. Te na ka bynta kaba phlei snam palat, une uba long ding saw, ba long kumne ka mut ba u ïarap ban ym mih snam shuh. Une ba dei ban pyntngen ïa ka met kaba la tyrha shaba palat, kaba la pang palat. Une u lah ban pyntngen, une u lah ban pynmih, ban pynlang kham bun shuh shuh ïa u snam lieh. Te kumta ka mut ba sa lyngba da une u dieng, une u dei u dieng, te u don lai kyrdan kine ki snieh hapoh. Bret shuwa ïa kane ka snieh kaba shabar, nangta shim tang u snieh ba hapdeng duh, tang shu la mih u snep uba la long rong saw, ym dei shuh ban khrot ïa kata. Te une u long dawai ban pynmilai lang ïa kine, ban tan ïa katu ka jingmong, ban pyndam noh, ban pynbit noh. Te dei une u dieng. Nangta kine ki snep dieng ba dei, phi phi lah ban shoh da u tyrnem ha u maw lane ha u nar, ban pynlwet bha, ban pynjem bha, nangta sa ot lyngkot lyngkot, sa shet. Lada da thew ruh, lada ka jingkhia jong une kan long 1 pawa, ka dei ban ai da ka um kumba 5 pawa ei ei. Te hadien kata ynda la shet te ka long kum kane hi. Kum kane kaba nga la dep shet mynta. Te ban dih ïa kane ka long vitamin, ka long kum ka snam. Te u briew un ym tlot, nangta ka jingmong kaba shapoh ruh une u ïarap u treikam bha. Te kine ki dawai kaba nga ju pyndonkam. Te na ka bynta ki khynnah ki khunlung mynta ngam shym la rah ïa ka dawai. Ïa u ñiangsngewpet jong ki khynnah ruh kiwei ki shu leh thamula, hynrei phin wan shim u dawai ñiangsngewpet na nga un duh jait shi syndon. Nangta kito kiba pang thylliej, kiba pyut thylliej jong ki khynnah ruh nga don ki dawai kynbat. Nangta kine kiba jungdong ruh ym donkam ban dih u dawai jong nga, ym donkam ban dih. Shu teh tang na syngkai ruh u jah la ka jah u jungdong. Te kita ruh ki don hi, tang ba mynta ngam pat rah. Te lada ngin sa nang bteng bad ngin sa, ynda nga la sdang ban, lada nga la ïoh ïa ka lad ban buh dukan, te ngan sa wanrah lut ïa ki jait dawai katkum kaba U Blei u la ai ïa ka sap ïa nga ban shna dawai. Te hato haba mynta ngi ïohsngew barabor ba ka sorkar ka kwah ban kyntiew ïa ki kam ai dawai kynbat. Te na ka liang jong phi hato phi don em kino kino ki paralok lane kino kino ki lad kiba phi la pyrshang ban walad na ka ban pan jingïarap na ka sorkar? Te nga la pyrshang ban ïakren, hynrei ki don ki paralok kiba la, ki shu kubur tang da ka ktien, hynrei ym shym la pynurlong satia ïa ka kam. Te mynta nga la pyrshang ban ïakren ïa paralok ban pynithuh noh bad ka sorkar, khnang ba na ka liang jong u DC lane u bakhlieh duh jong ka district un tip ïa nga bad ban ai ïa da ka license ïa nga. Te ynda nga la ïoh ïa ka license nga la nud hi ban shna ïa kane ka dawai ban pynïaid ïew ha ïew ha hat ruh.